Kadai ka jing pynbna paitbah hapo kidong bat kisnong baper hasora. Bahaka arf khandai terek ujamang arja funriu kata haka sngi tho ding. Haka por shibaje no phai sngi kabadairu ka sngi yoba asora. Ka Voice of the People Party VPP kan penlong ya ka jingyalang pensngothu bat pensyai paitbah hagit yaw sora. Haka bau presiden barangba jongka parti iba aden mila basayomaj. Lambat kiwede kinong yalam bahakmat jongka parti kinwan ban pensyai halor kimat kibakongsan bat kikam jongka parti. Kumta lekerpat ya baro ki para nongsong snong jongka thain sora. Bapin snobha ban wan sngat dala ki jong kiskor. Kenang bapin sngotu ya ka ba ka parti ka don ban pensyai ya phi. Kublai shibun ublai un kerkhu ya phi. Deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra may na pa na ha upra lamang en ra ha upra